bor pahara ka Bangladesh kila kem no adu sheja les pa prangut ki bruna kalengkari kumshi benta jong ka operation Devil Hans ka brang shakmat ka batmu bente la kami ki jingja thombor patba mat ki kampen julore ki jingte ha ka ri borok ka wei ya ka ne ka jing khandra las dang da ka sarkar shipor balelam do nong job khusnam jingsuk Muhammad Younus hakasni sa jan balala aden baki de khot elek persha jong ki Samla Pule kila mensau haga sipur hakata yo baladap hakapor ba kila let ban Pynpra ya ka yingsa jong uwe menteri sarkar barim ka awi milik kane ka jing khandra bla shimentalang da ki sipai ki pulit bat ki ken hun bakar pang kila yo ban kem no ya palat aspa ni pasangut ki breu na kaleng ki jakasor ba sa palat sheja le pasangut na ki wepat ki benta jong kari ong kalat pathai khubor ka Bangladesh kabla shim ni ka jing kren jong u enamul hagi sagar ubade assistant inspector general ha police headquarter Kiba bun na kini ki breu ki bla syakem hakane ka jing khandra bakar pang ki de khat jong ka awa milik bat ki seng ki betre lang bat ka ong ka khubor tang naga sipur ki pulit kila kem no ya prap huai ngut ki nong ya lambat ki no ya ki jong ka seng awi milik bat ki seng ki bedai bat ka kat ba ka kumila lai ngut ki breu ki brun jia de bat ka seng jong ka Sheikh Hasina menteri rang badu bla syak pen khalem syuki kila syakem haki pulit ka sarkar shipor bailam do Younus kelas dang ka jing khandra ka bakar pang ka bala khot ka operation Devil Hans ha ka si sa jan da ka jing thmu bante la ka me ki jing kulmar bat ban penti kena ya ka jing shangan joki pat ba ha ka lengkari ka sarkar kal ong ba ka ne ka jing khandra kelas dang hadin baki ken hun runar ki badan jia de bat ka sarkar le don bor barim kila thombor ki ken hun Samla Pule ka bala penlong ki ban ngat ha ka jing men saujur